ngai ngu play na manega janme jo kana sngi bagila mani kendo pasasi sin kum ka Bible study but ngai ngu play ka khu ini na manega janme jo kana sngi shong ya shkhmat ni ka Bible study tu ni play na play hi jing duai wana jan jo ko try manega janme jo kana sngi ikat pat try ke jing don kat jo try moment sim ba khu ba no ren kat ba ni ka klemat ko try na mani smooth ho klem ke jingan up jemet trying ngim la ban le AAM ko kan wa nga so tho warong bru ba trot batuna ko kan wa adon kam ke jingan up jemet ko pa ai ti ne ka por ka ba kin tang ki ti play jemet ko pa de ma dwai pa ne ka bo ka teng ka ba thiam try ko no prim jing Jesus Christ amen ben chim ti yong le pe yu to ka Bible study ka ba day bat ka cái chính nhập cái trong Jesus lo cái đỉnh là luôn Calvary cái lần buôn cái bạn bên bao vậy nhỉ bạn men chim teo nghĩ là bên ba Jesus lo cái đỉnh na bên bao vậy cái chính ít cái bên bao vậy cái chính ít cái trong cái này men ta cái chân mình phát in page cái bên ta Jesus lo cái đỉnh na cái này cái point cái bạc cả don cả bor ban ma ikipop chini Jesus lo cái đỉnh na cái day ni cái don cái bor ban ma ikipop cái chini usi ti ki pos ki nong rom cái nong cái balai anh có là apply cái tin cho blake ông cũng nè amar baro kila le pop but kila du le en ye cái burom cái chung blake baro ngila le pop cái Bible cái kan shine ba ông dan way wow baro ngila le pop but ni du ne ye cái burom cái chung blake bola ai ni nang do dan penlong ni chung cái pathai ba ông tăng kata shu ka Bible ka ông biang shu kumnu ha ka shi thu trong post ki nong room hi nreu arfulai pada ka ông kumnu namar ka bainong trong ka pop ka long ka jingya ka bainong trong ka pop pi bangi le pop kam shu kut no tang bangi le pop ka kut no kum tu ka tin trong le ka ye thu ingi nreu shi post ki nong room nreu arfulai ka ye thu ingi ka ông no ba ka don pada ka bainong trong ka pop ka bangi ni le cả long cái tin chụp lấy con ba cả long cái chữ nhau cầm lên lên cái cầm ini bat cái balang hay cái chữ sakri play cho ni cái mau baro ni đây cái nong pop cầm lên lên cái trong cầm nó bang adon cái chữ em bộ bạc cắt nó có em cái mau cái Bible cái lấy thu sai ni bên ni đây cái nong pop bat balada cái này cái pop kaya snow akan jim juni silantar hadu ka bakut jongka lada omla ban wengno eka nginyo eka baino wala ngim ngilon kibri ka bahala wala ngilon kibri ka be shika jing shakri ka be pan shikri ka pop ki don ka jim juni ngimpat ma ka jing ma no ne ka jing sat no ka snam ka jong Jesus Christ nginyo eka baino ka jonga ba juni bat kata kalau ka jing yam bạn hắc ni habai kren ni cái jing yap cái thâu cái jing yap juga mensi nama ka do barok ni yap ni cái jing im don ki ban im shi bam jukut don ki ban im ki ban yap shi bam jukut bạn habai kren ni ka mensim kan bạn kren ni ka mensim mak ni ngap konstruksi be ka mensim membeli di ni ka men habai yap kalau pot no di ka mensim kan im habai kren ni ka mensim kan ki don ki atli ki jaka ki bakan ni ka mensim kasat shong kabenta kabending ko ka mensim ka shong ko ha ka met ka jungo priu mga ban mangi im ko nim bagano ka mensim ngiring ni pinya mensim to kabenta ka baar pada ka mensim ka shong kalong ha beneng lani hadu job ka kan ya ha ka met ti ka shong ha brokhoi emrai ka jaga ka baar pada ka mensim ka shong kalong ha beneng lani hadu job lain na ka jaga shong ka bening kong ka balong ka met ka jong brio ka jaga shong ka baar jong ka mensim la ka long ha beneng le ni ha du job ban rai ki jinglek jong ka ka wei ni kini ka jaga ka shong ha ka rukom im jonga ba jong pi ka bangi ni im ha ka ne ka pathai menta ken mau baka ka rukom im jongi bangi im ka pathai menta hakado karai shano nimpa eka mensim ka bakoro ka jeni nama ka ni ka daw
Kadang kamram kabah khmat tam yang ni shimet kam tam ni kum ki Kristan. Pandai ban kmi ba lesi ke ni dai ban la ban weng no ni pelat no ni bread no ye ke pop ne ke jing im jingi. Ne ke jing im ke jingi. Shimet. Lim kum ta kumang rong mane ka bainong jong ka pop ka basinsa ka jing im jong ba chbi hadu ka bakut. Inyo eka ba kata kalong ka jing yam ka dujok ting. Nama kata apa ka bainong jong ka pop apa ka bainong jong ka pop ka bangile kalong ka jing yam. Dapat kat yo priu la so sen bat la pet so ba dan lat shu yo. Nama balai ngin pet yu priu ken man ka klip mat ule apa. Man ka klip mat la ngile ka pop. Lesi dekat ketin, dekat jingle, dekat keti, dekat kejat, dekat jemut cepat, dekat kemat jeni. Bat kum tahu tak nilai pop mana ka, jangan mana ka kelepat lah pano. Barpet nak ni kaliang i mi don jingkermen shu briu oleh kum do. Ni kum mangal ong mencim tiyo, ni aingu yo belay. Bau le shen ye kalat yo briu bau yo light ne ka pop. Lema ka snam ka jom uji spes. Tina tak kadang mas ong fi kum ni. Kabor lema uji spes akan lor ka ding fna. Kadang kabor ban ma iki pop jona baca pi. Bala dengan pet eka shiti shiki Hebrew kenong ka bakhandai ke khot ka ba akwar ka kting ka joble ko ngin kintin. Bat kat ba kum ka hukum ngala ban ong balajan ki ke baro la pen khoi da ka snam ngam. Bat klem ka ba pen misnam omdon jingma. Badit mata ka daw uji suhab ban yang. Kadang dia lendi, kadang dia plan ke jomble. But kat bakum ke hukum ngalak ban ong balajan ki ke barot la pen khoi da ka pop. Ya ka pop, la pen khoi da ka snam la ban ong. But klan ke bapin misnam om don jingma. Skam. Kan ke jimpin misnam om don jingma. Din mata ka daw. Ujisu uladei ban yap halo jang gading na. Pada kesenam ke bau penmi. Ka penyesuk ingi batu belai. Ka penkut yangi. Neki pop ki jangi. Kesenam ke jong Jesus. Kejing kali mentah kalong. Balai hak banda penmi senam. Banyo kejing penyesuk batu belai. Pada kejing maaf neki pop. Pi. Ini nyepit baringai ke kitab Leviticus. Kalenang ka bakat nyo. Ka bakat wei. Hang ni ka ketin ka jong belai ka ongkum lo. Napa ka jingim jong ka do ka don ha ka snam. Sap ka jingim jong ka do ka don ha ka snam. Ka snam ka ka jingim. Tingala ai ya ka pi ble om no. Tingala ai ya ka hapi. Halor ka duan ban penong ka jing penyesuk na ka benta ka mensim jong pi. Desi ba ble. Napa ka ni ka snam ka ba penong ka jing penyesuk na ka benta ka mensim. Napa ka snam ka ka jing penyesuk. Parhang ni ki atli ki ki ke bekesnam kawanra. Kebanding kong kerong kasnam ka ai ke jigim. Ala bat im kong ni magadon kasnam ke jigim macam. Kabar pada kasnam kawanra ke jing penyesu. In kam su to badin kin dia. Kasnam kawanra ke jing penyesu. Pim. Baru ngitip maka jingim jun ki merat, ka jingim jun ki briu, ka don na kasnam. Lada u briu le ni umrat, udu no e kasnam ka mi no nu le ni umran chu kasnam ha ka met ka jungu. Ka bomot utau briu le te umrat yap no. Balangin pule bahan ke kitab Leviticus kin kalen ba khat nyu ko ba khat wei. Ngisngau thu ba kasnam daladihi kamdan ka bor ban wan rai ka jing penyesuk ni ban pin khu yo briu na kapop kapot ka kalong tang ban ai ka jing im ha ka nu ka jaga ka ba ka don how briu ni umra na ba ka don kan ni kasnam ai ka jing im ka nan ka bor na lebi henry kumo ro mane ko lebi ka ta bes kom no na ba ka jing im jong ka do ka don ka sam henry na mar ba ka ai ka jing im dan ni ka don ka jing im ha ka ublay ula je ya kasnam ublay ula bu ya ka
bandon ka bo na kata ka jing penyesuk batu ka jing penkhoi ya ubriu na ka pop rong tu si tingala ai ya ka pia lo ka duan ban penlong ka jing penyesuk na ka mensim jong pi na ba ni ka snam ka penlong ka jing penyesuk na ka banta ka mensim na ta tu banta ka cepat cucu kong no kishi ki bukan dai ko ar kong no kas ka bat kat makum kala hukum ngala amat orang belajar ke barok la pen khut ya kesam klem ka pen mi sam am dan ka jingmam pen khut ya kesam ka penyesuk ka pen khut bat ka kuarai ka jingmam no jingi ki pop jingi kani ka dai ka jinglong jong kesam kam don bor na di henry uble om tiang ala aya ka hapi ti uble ula jet bat proin ka bakan don ini ka bor ka kerpan jongka pin pin baken ban pin im yenu yenu don kam da ka jing im pi ban ya pen gen nim je pen ya ka tak dor bat ka barem dor aliz ka nung ya pen da ka nu ka berin kat ka dor jongka badin net kadau ban yo ban pin im yenu nu don kam de ka jing im jong no ka bian kat do ni sngo bo blei wai ka ka kham kraw yi ma blei wai do blei ni ni ri nang ji jing thao jong blei ni wai ni do nong thao jong wai ni do blei hu kon jong blei lai pen ni ka ka kham kraw yi ka jing im ka jing pi but mi ban pin im yo briu na ka pop don kam de ka jing im jong no ban le kom ta ba dei na mata kadau ni sa don kam ya ka snam ka jong Jesus Christ ban non rai ka jing penyesuk ban ru ban pen khut iki pop junga ba jong pi jadi ka kam ka ba phla ka jong pi ka ba khrau ba ringin pe ka po jong Old Testament gen ka po jong Old Testament ka snam jong kimrat kala tang ban wan rai ka jing pen suk ka pring ubrio ba do bele nong tho aski Hebrew ni pekin ka tukal nong ka bakhandai ka bangala kuli mane ukdo bakan ni ka jingknya lama kimran kawara tang ka jing pin khoi ka bashabar ya ubreu kamla pan pin khoi ya ubreu nakapok kamla pan pin khoi ka do no so ple baki kitab jing Hebrew kalong bakhandai ka bakhat boy te pin kam smo thu kama but they can need about pelong yo blay but ayo Jesus Christ. But bakas nam kabau Jesus Christ why? Lang ni ka jing im kabau Jesus Christ why? Kalong ka bor pan pinisu yo beriu baru blay. Kani ka jing le phala ka jong blay yang apa ipi. Kani ka jing le phala ka jong blay. Kembali singin namla pan siu kliang siu bleng lembaga jing em juni. Hakapor jing Old Testament. Hakapor jing Old Testament. Lyngdoh uhap bandit rung seka kentang tam Macam pi ka ka tawon le ngin se pet ka chitim chitio. Da snai ka ni ka tawon ka ying jan la panong. Ka kentang ubleng uwan hang ta ka don lai benta ka ni ka tawon ka ngin se pet ka chitio. But hang ni ki khot ika kam akata ka jaga bi khot ka most holy place uni Lyngdoh ulit panyekendo ba ublay man kasnam da kasnam ba panyekendo ublay ulit da kasnam jun kimran banwan ra ka jin penyesuk apring jun ubriu ba ublay urung sekali ka jaga ka bakentang da kasnam jun kimran henry nisngo ba ublay ayo Jesus Christ ba Jesus Christ urung tang sisin Lyngdoh urung man kasnam Jisu urung tang sisin siya kata jaga ka bakentang tam ka balong ka beneng dala kasnam jong uhi om dala kasnam jong jono dala kasnam ga jong uhi hakmat jong lei ban wanra ga jing penyesuk hakmat jong ubriu bat ublei batru ban sat khu yo ubriu na ka pop jong pele tu kita ko sheti chi Hebrew kerana bakhandai biang kata khot ka ba apusau ba apusan in kam so thu kama nang ta ka tin je chu jong ble kong ru kitab Hebrew hi kata ko nong ka jo ko nong ka bakhandai kata khot ka ba apnyo ba apupra ka tin jong ble ka ong ni kin tin sngam
ti kembala bu aki breu ban yap tang sisen ban hadin kan wan gajing bishar kumta ukresu abalakinya aingo tang sisen yu ya ka ban ra no iki pop jenis kam tang sisen komak labu yu breu ban yap sisen ukresu yap tang sisen ko mo breu henry ka bo juga snam juga snam juga kala ban penyesuk kemat jungu breu badu blei kala ban sat khut ban pin khut nyo iki pop jungu breu baro pateng ban breu kata ka ni gajing kodor jong gajing ai ka jungu blei ya u Jesus Christ bata ka mas ong itu pi ka don ka bor ban ma iki pop ka bor ka kraw ba pala ban ma iki pop jonga ba jungi kini ka dor ban ma ya ki pop jingi ka ba u Jesus Christ ka ba ka jingap ka jung Jesus ka wara ka jingim jong ba champi ka ba ki mral si dan gamban kinya ha ka ki por nga sos ne ki breu le si laban kinya man ka por mo nde bingi le pop si sin post nem ne si sin a post nem ni le pop man ka singi ngimla ban le man ka singi show le si sin nem ni la ban le ban nga so tho abaga perkhat ikata ke jingyan ki lakmur ki khun Israel kawara ka jing lapnang wat ka kata ka jing bam khoi ulam no nama balai ka jing penyak kesnam ka lingkin ni kata ka jaga kita ki met yap lesinya branch no kita ki jakya ka bami nanta ningi ayo bau Jesus Christ usya migalen di ka bahata me lingba jung bau bre usya migalen di bahata me lingba Jesus Christ even ayo yo bre magane why ka bahata me lingba Jesus Christ but ngi pe ka gospel jung Matius ki no ba atun rio ka kot ka ba atu fra u jisuru u la kren lupa u la kren ila ka jong ka jing sha jung gumno na bakan ni ka long ka snam jong ka ba ka jong ka jutang ba thamai kam de ka ba rim chuki pran ka jutang ba thamai ka snam jong ya ka ba on sa pen mi no na ka benta ki ba bun ya ka ban ma ki pops ka ya ka ban ma ki pop dan kan lu ko wi ka jingle ka bala ban wan ra ka jingma ki pop ki bangam ni pingi le lai tang lama kan ni snam ka ba ko ka jong Jesus Christ skam ka bor ka ba phla ka ba bleu ai lingba ka snam ka jong ka ba tang shi sin le ko ka snam chi ki mara ba ha man le man ka snam tang shi sin le ka ba sa menta kalong satang hangi shimet habakat ni u blei ula ai ni ula pendek limba u Jesus Christ ka ba sa kalong satang hanga ban hi shimet ban nge haga bor juga snam ka jong Jesus Christ ka ba la ban sat khod ekipop jonga bat jongi kata ka ba song tana ha ya ka ba blei u pendep na ba Jesus Christ berkat pi mo ngasih berkat bahala dia berkat pi da omdon kalat banyak lat ekipop ke jenis ka ada ni lihat pop omdon lat banyak lat ya pop berkat ba ka ba anu kata berkat bahala u blei ayo Jesus Christ u blei sya yo Jesus Christ banyap lagi pop jini kai ka banja susnei bahai ke jingim ke jeng dulu wat mentah ban yo ban banyesuk badu blei ru ngirang syam bun ki jing kuslai ki jing le ka jingim ke jingi kap berkat bahala tan kala abo breu le pop wa ban kit sai ka pop jingim nan la ni u blei mai ke ni galenti u blei pa yo Jesus Christ na berkat ke jing kia juga jing mut berkat ke jong beliau na berkat na sutu ke jing kia juga jing tip lem ke jong beliau ling a bisa ukit ke pop rencananya ke jing jong maka pop kan mai jing suk yo beliau berkat mai ke jing kabala da ublei syam ini kala na bau Jesus Christ kam de ke jing ai ka basuk malong jam kam de ke jing ai ka basuk bau beliau jo ai kom tu ke ka rai ka ba jot bai beliau ban ai yo Jesus Christ
namar ukhono mamarwe namar ui eu namar utip ke jinga besel ke bakumno jisu niam hakating no don kamri hinde ule kata nama belai ui yang apa je pi ke baro hang tu ka point ke ban kong macam tiu namar ka jing ke jago nama ka jing ke jago ke baro ke bau belai usong tho usem pang kim simna ban khang yo belai ban pha yo jisu Christ nak rau nyai ngu yo belai namar pa ubu baru je ikasnam ke jong jisu Christ bandong kabor ya ban penera ke jing penyesu ke mat jenga baru belai bandong kabor ban sat khut iki pop jonga ban jongi shine ai ngu yo belai namar ka jing jugu namar ka jing sko sne ke jong belai yo brio ha ka jing krau bara ka burong ke jong udam don kapor ban perkhat yo brio ban isne yo ngap ke jing long ke jong belai udon kapor ban perkhat enga ba di pi panadi mangi tele yuti ngala hikaya ki ngala onki watle kani watle ni kiele ti nam dei bang asyulet dendet nga so ai ke jistom ki ke ban dendet ngada hukum ki ngada sneng ki ngada peni ki kimi ko mu ngale ko ni ble wa ni kala berwai Jesus Christ udah perhat udah plan ya kan di bawah hatam ya kuno ban pelai bat usem ya ka bola maka snam ke Jesus Christ ni ken mau ka pol bo Jesus Christ dang don ka perthei so bun le ka perthei ula pen pau pai ba ye ka bor juga jing mau ka bo don ki pop chong breu ken mau ye tu ka jinja ka baja halo lom kalori hala sa na phna yo Jesus Christ ba ki armut is ki runal hasna jo way bakran ben yo Jesus Christ way bakran ben yo Jesus Christ way pat bashakting way thu yo ble way thu ke jing kraw ke jo ble bashakting yo ble ubanget bau Jesus de khon jo ble ubanget bau Jesus de hok ubam dan hok ban ma e ke jing pen chito unget au Jesus bode khon jo ble bak ek baja hang tu kalong namara ka jinglong jong new way ubar unong kampaman maka jinget ke ju hau ble ka jinget ju Jesus Christ Jesus Christ ong kum no yu ta kasni ong minta kasni menong lem pat nga ringkat bat nga paradise sa political gospel jing Lucas no ka aflai ka like ter hablo ka ba sau pulai Jesus upen bana pat ba ya ka jing penim ya outubro halo jo ka ding fana ti ko ikon ki jong blai ka sa ka jing im janga bat bi ka long tang mangin chunge kat niu blai le kat niu blai la plan ba kat niu blai la ai ka ba ta me ka sa ka long tang mangin chunge ha ka bo jong ka snam ka jong Jesus Christ ka bo ai ya nga ba pi halo jo ka ding fana ba kanong ka jing penyesu pen jing ba do blai kanong ka jing ma iki pop ki chong apa chong pi ni kerpa di pi ba in persang pen song thu le di hang ta tang ban shunge ha ka ka bo Jesus la pendap ha ka ding la dong Calvary ublen ko ku pi le ka jan me jo me ka smi ublen ko ku pat ni ne ka do pat la shim ti yo ni pe pat ka we pat ka pon si ka ba don kam ba ba ni pe ka ba ban duai le ni ha ka jing persang ha ka jing tolot ublen ai bo ringa ba ka ke jing pen kre ba lo pen baro ka jing ker khu yang aning kom ka no ka jing ker khu baro ka ba smong ka ti jing ri brain nam ta ka borom ju anan tu ni duai try ai ngot mani ka jan me jo mani ka sing ko pa ai ki jing pen da baro e ba try da pen da ka jing trot ka jing duna ko mu riu ni shania ki ti ble me me ker ko pa bukti kita yo kebanwan ki ti ble me trabi bukti ni ka teo par stio ka jing am ka pastar ka jing da ka jing ker me ni lang baro ko pa dan ni pa na mo tin Jesus Christ amen